ka Public Account Committee jong ka yung dapat hawain ka jala ha ka jingle jurep ya ka regulated market ma ha mau yong ha ka sibaar ka kadau ba ka te ka yo de lang kam dei satia ban ko tang ka yo sensar bat la terpat rei ka dei ban long ka yo na ka banta kiwi ki mar rep ru kumju habakran hadien ka jing jurep uba hm sang pliang amalie ul ong ba ha ka jing jurep lalap penban ba ka te ka yo ka ba ki ong ba ka dei ka yo jong kinong rep rei ki yo i penban badon tang la terpat ba sensar shu ulo ong ru ba kot kum ki jing tip ba ai dak sarkar kala kadau ba ka dei ban don lang ru using bat kiwi ki jhur ki jam hadin hadin ba lakhang ya ka yodo hadin kene ka lockdown ni layu i ba kinongrep jongi kilasem jenjar ba bakin lek bakin di ya kamar jongki te ka jingwan jong ka PSC matasi banwan jongo ya kene ka yo hamoyong kadai ba ni kwa ban yu i ba kwa pet ban tip ba hakanor kom ba ki penya ya kene ka yo hang ne namar ngi kwa palat na kum ka committee ba ka sarkar ka diban pli ya kene ka yo ya menta kinong rep baro ba kane ka de ka yo jo kinong rep ta ba ong ka yo jo kinong rep ni yo i don penpan tang u laterpat bat u senyam te kamut kane ka yo mau yong la subu thik tang i kine ndrei ngin dapat kat kum ka guideline ba ai ka sarkar ki ong ba diban bu de so using deban ai lat si ki jhur ki jam te mentang ngila ong ya principal secretary jong agriculture ba udai ban pendrung de ya ki ki marrep ban yo ba kinong rep kinwan bandi ha kani ka jaka omdei ban bu tang usenyam bat ulat terpat kata kala long kajing ai order na kaliang ka committee ba ka sarkar ka diwan pet benya omdei dang katangi ong baladang dang duna ban sinai ki go down ka sarkar kadang de ban sanction pisa shu badai ban sina shu ya kita ki stall ki dukan lane kita ki jaka bu jaka stock kamut ki go down nang de ban sina kumbang itip menta don kumba nyop hoteli ki go down hang ni menta kene ka mau yang regulated market kiong baro nyop hoteli ladap kata kamut ka demand ka don dah ba ka don ka demand kamut ikini ginong rep baro ni de ban ailat iki bakin wan bakin yo ban bu katiar katar ni dan nalor katangi ong ba ka cold storage ka di bandon hila ban mudur ba ka cold storage menta ka don ha ka ni ka yo maulong yo mauyong rei kala adu ya da ki post nem tinging ong ba de ban sina ya ka cold storage marmar lane de ban bu ka cold storage ka thamai khnang ba ujhur kum u kubi lane kum u so sao lane upan yo lasai da bu tang simit army lapot tingi don kamban bu ka cold storage te kata cold storage ru ngila dawa bagi te bakin penbu marmar khnang ba kane ka yo kan ya be bat kane ka de ka yo ya menta ka east castles bro away kata kamut kwat ki nongrep na riboy ru kila bagiman bu ne ki nongrep na jentiar kinwan namar ya kan ka thain khasi jentiar stang kane ka way bala bu ya ka yo ki khot ka regulated market te de kata bangi ong baki nongrep baro ki ban yo benta ha kane ka yo habakran halo ka jingjurep ya ka jingsho do kabadon hamau yong hi u chairman ka PSC uba Charles Pongrup ulo ong ba ka jingdon jongka kalong ka jingmuntoy na benta kinong oddo masi nesniang nalor ba kalong ru ka ba iko isuba dan rei na kaliang ka PSC kidon la ka jong ka jinglap ban penjana ya ka jingtrikam ilawan pe se ka duka abetua juga oddo tingiyo i abanyi kren bati department rengkan bati Meghalaya Butchers Association yung ka jingdan yung kani ka jaka kalayarap shibo ne aga rukam ot ka do kung pinkoy ka jing suba kalayarap shibon ba kini ki indre hangte ro gidon ki junrula mark ba kalong ka ba jaka ka bating sustang pintre kam te inan kam bon boy kini ki mechanical engineers ki ban pay ki machine mark machine ba song don ki folklore diminta la ta ki dono te long ka jing do ko ba khaw kai om dom ta ka bisa sarkar ndrei ya ki ba pendan kami ka tigila ai jing mot gawai bagin deben bo ki brio ki banang ban snai ki machine ka ba ar kala sedang ka gide ban upgrade ru ka to kan lagi equipment ke badan to machine badan to ka por bagi penyap ki masih snyang kai
Ti sagawai ru ngila ong ba ya kadi ka jingkhoi kadi ban bu pha namar ba lada kim le khoi mut kan lena oi ka jing tai kat kani ka jing tai ke ka ba kongsan e ba ka long ba menda ka mar kani ka do ka long masi ki sniang ki blang ber ko ki wan nabar ti lada ki shania tang ha ki testing ka badan hang te ha yo kai gitu yo bari dua mo yo masih di kamlong di ka sarkar ka government ka department kan de bun bula ka jong ka check gate habor ni haswa bun runga mekle hang tu bar hagi me kuin jaga ruben kada badan kiyo na bakin test nang do kain ba ka do ka bawan sini ka di ka do ba ka ba biang beli bo pang kain kuminta pipe ka African swine flu ka poi indre kani ka wana barte imri na kasnyang lo jong tiladangi hampir king ya kini ka jaka tes terumut ke do ke bapoi sini ke long ke babari nak benta beri ujungi bomame kini kan dikata ko bi ke suggestion gila ai pasal ka wairu hasilong menta bun ki budang ot sabar bad akiwi ki district hawi ki yau kum ko yau milim kum ko yau lailen kot kum ko yau jawai ter hari boy dikini ki mini abattoirs Kahaka jingtip jungi kum babatayu direktor, bosong dortan nyau praku. Tingi di besna na hang tuke. Nomor lada borok kiwan hang ni kamlaban lang. Ka kowe kani ka factory kamlaban, abeto kamlaban kit kani ka load. Ka baar ko long kalai kawan ka baikit baiba kala kamren. Tiladang isna kini haman lagi caka kan long ka jingera bi kini hi nong oddo kai. Ka baaru kan long ka jingera kamarian. Mar minda fin pet ke ot kad snam kri ka tui pe kawa tila da wan sa pollution board ki sa khangsen non ni ni jengon do te shwaban pois ka bintangi deban bindap no igini ki leben pin kre igini ki jaga wan shna haman laki kim deban long ka bahya kata ta ka khamrit ru long hi tamagi de bishna kum hayo mo san ram ru ang tulu dan gejing te kita ki jaga ka por fa gi deban bu pen policy habdan namar ba lada ki wantang ka to kan ningun tika tu kajing ban ke pisah ke beminang tu ban penyai je ke tu nai ongi kai tamun penyai ru kan inum la tika long kajing lut ke balen ave tika sarkar hakit khai ke ni ban wan ralu boro tama ka jugu poru pin wan ralu boro yo kim lawan kit pade mon wan raus nyang ti ka od no em jaga bu nomor kar kum ka batai ki veterinary doctor ki ong ni ki mara haswa ban od bu ba praganta hadu praganta bu be kum tu klambam kimdi Tika jaga boru habdan, tidak ada film dan infrastructure film cu ai ka ain ba pidewen wanra kan poisa ka jinge. Te hindre suki kini ki kam ki deben yait renti ke yait lang ke ka jing order ka jing hukum jaga sarkar ba ot hajo par hajo ko por ot hajo ai ka jing ka infrastructure kita ki hable namar bala film le te kamlong ke musus thau ain tamon pinjin jari pai ba ke Habakren pat halo ka jingjurip ya ka dairy center ulo ai ka jingro ya ka tegatnan hakarukom trekam jongka ulo ongru ba menta ki brio bun kilari masi omban bam handrai ban penmidot ha gani ka jingle jurep ladon langru amli ka umroi ba George Lingdo amli ka maukrwat ba Renekton Lingdo thongkar amli ka sijurong ram urangkam sangma ini ka long to jingkur khu ndai ta ka shillong ka iska seals indri ka July borok oi menta ngila ai menta ki brio jungi kila stang benri masi na menta ka dot mdewan bam te gani ka dot menta ki societies ki pair ki badan kumba artu limo kapo ka iska sales kila stang ban sautho ya ka jing koridor jong gani ka jingri masi nomor ki yo ka kamai ka ji ka babiang te menta kani ka sarkar kala hapkit kya banchina kum kini ki jaga ru aman laki district hai nang ba kedut ke bapoi minta pi ke midi kini kedut amul ke bawan Gujarat ta kita yo bolade pack ya ka indri hang ni ntangi ni kementas ni la shai la yodi ang factory ru bang ni ke ba witran ba ke balong top class de kini ke long ke jinggur khu yang ilang paro ingila appreciate ini ke efforts jong ke department kamtam yang ini ke union markila kit kya shibune ban pedlong yang ini ke jaka kabala ban supply ke dot ke main one of the main components of our food system na binta ka jingpa